Kindit Kinsan let Jurip Kamiglaya Food Safety and Standards Authority of India Yekinong di Dukan ha Municipal Market Pulo hakanyo tarik mentau penai naitung arjar arpoar. Habay cringe kilat patay kubor ka Assistant Commissioner ja Kamiglaya Food Safety and Standard Authority of India ka Kong Bahun Shisha Mukim kalaytu bakajing let Jurip Kinsan yakini kidukan kalong banlap bakini kidukan kibadi kido badok ka kilong ni em kibakoi basuba banat na kajing ma ikipat ba kibaba mi kini kajing ba bat shu kalaytu bahkani kajing let Jurip lalap badon katuk ani kidukan kibajabo bat ka jingbo ikido rukam long kababha bat kalong ru bakan sadon biang kajing let Jurip hakaway kapor bat lada lap ikinu kidukan kibajaklia kinsha dan guna nikin ngat haki kendon jangkaan Food Safety Act. Kot kalakren ya katan dei bakim la suban sdien ya kido ban display kum to openly kani kalong ka bom dei suban le kin to jat ba pila ya lab ini hang ne te kai ka banga kwa ban ais ki pat ba menta baro ginong de do kalong ba ki dei ban numwa ya kido jongki lani ban display ya ki kum to lengkrang ki dei ban bu ha ka jaka ha ka shelf lani ka senduk ka ba biang ka ba ngai lai don bentar ringkat bat kini krong ka do asyar ka do mesi do asniang do belang ka ba ngira ai ki ya ka model ngira ai tre ringkat banwan ra ai kani ka model tikini ki association kini keren ya ki para nong ya de do jongki hala ka jong ka benta baki dei ban bu thik kini ki kendon ki bangila ai tenang ta pede ka bar ka long bakin ha ban yo ya baro ki dei ban don ya ka kerteng jong ka dukan do jongki la dari PDD do asyar kina ai kerteng kata-kata kadukan bangadi do asyar ka license number FSSAI license number kalong ka badon kam katkum ka section life highway iway jongka Food Safety and Standards Authority Act R1000 review kaniya kalong salon sar ya baro ngila ay ki kapor baki deban penput ki haban le kata kin haban penput penbit penbiang ikini kedukan kumbaga deban long nakabenta kajing mentoy jongki simet kum kinong di ki basong hang ni boro-boro sisi kabar kalong nakabenta kajing mentoy jongki nong bang bakin yo ay kabam kaba light na kijing ma mungkin happy ban sinabiang ban penwandur ya katukan nala namar ba kalong kum to te kabu ya kajing ma kabakrawi kabam kaji kamlong tenang ta pede kitu ki bapli ki basong hang tu ha tu gajakang tu hadukan kibori ki kajing ma jong kajing kwat kya baru sisi kenring mensi mi tu kajabo jabo ha bantong dala dia itu ka umba mi nanala kani kalong kajing ma ka bakra hadian ba ngilawan ban ay kani ka awareness kajing pensai ha man kawai pagawai ka dukan di ngin sa ya biang ha kawai pada kesien habat ha kani kesien ngin sim action iki kala ban long da ka fine ka spot fine kala ban long ngin tan iki bakin ha ban le support Rồi yêu là xong mai rồi học về lại thôi đi lên tay còn gì lên tay còn chỉ là cứ như thế để nhiều cái mà chân thì mà trời còn như thế này customer không là số như vậy thì saya pun malah nung di dobelang lagi jadi orang yang tadi layak juga begitu terus apa yang dia kan kurung kaptu aja kablok baik kablok baik macam apa dalam yele hi mengipada